Hagini kisngi ngala kren ya kawai na kirukom yele election Chatan Jainte Hills Tibajuang Badon ki dor basnong habang ong kumtang ngam keno ya baro ki dor basnong nring ong don katu katni kisnong ki baju penen kam bakla ya kabor bat ki jong oh hasnong jengite ya kabut ngin surul ong kai kata ya kabut ngin surul kabamut larai daga dor basnong ban kersyani ndon su bala ban kersyani ki wepa agade ka rule baki ong lara kimon kimla ban de tap wat tang ya kabut lejong ko kipat ba ka Voice of the People Party kadai ka party balai alam dagi restart di Shampang bat ka team ka babyang ngilong ki batip ya ka an bat kata ka kintin ban rule kadai ka kintin bean ka kintin ka bang unconstitutional ka bang persya aga riti sinshar namar la penkubor yang ni upat ba haga riti sinshar haga ri sinshar pat ba badai mangi uban jit hakamon ka jongihi mdon menu ban penbor don gawai ka long kami hakan election MP ka blada kabadon ni wi khon bakit ka makaseng NPP utaw khon ulong ya tak kami May kan mau May ngade unong yalam ubah kmat jong ka seng NPP namar kata ka daw pet la syong shit pra kanu pite hap kersan be ya ka NPP nakabeta ka buram jong au khon jong pi kami ka ngap apoy kasi tabon upan ka mau biang May pet mo shbit ngade ukun jong pi balong unong yalam bakmat jong ka seng NPP wat num bakla mo May pinhap ban tep be ya ka kot ataga kami kong khun kani kala bandai ke election ka bakaddu ka bangala banyo tabut namar karta junga kamdesu ka banang lingkon kala bandai ka sin ka bakaddu panganyo tabut namar kata sya bangan tab haba ka mensim junga ka hun ngan tab hau pra katakan ka ka rai ihap panjit daga jing hun mensim daga jing snow to halo ka nongrim ka bangila pensyai ndan mano balaban penbor lani balaban tukno ya ka hop namar kata ka Voice of the People Party menta kelas dumthup ya gitu kisnong ki bangil iling bakilat patai kubor bagila penpau bakata ka snong kalarai ban pinieng douta kabamut lese ban surul ngin hap ban ujor ya kani segi bor ki bade namar ngim skwa ban pentut ya ka hop jo pai ba alat seo pai ba bon jet kat bamon la do man ngiru alat do kwa ban kentat ngiru alat un kentat hangta hakendong deitang bu ka machine ka batit batu play ni jrong bai ndai ban penbor mano mdan balaban kono ya kata ka hop ka jong kipat ba kata ka ni ka kubor ka basai bara bang ongum ta sa sisi nga kwa ban hakmat jong pi ki ya snow ni ngam keno ya baro ki dor barsnong lesi wat di dor barsnong ru kam dei bi darah ndai dei tang gitu ki nongalam snong lesi ki badan ka jinga dei ka bajan bat utau kertong leni bat kani ka kertong ki ba persyang ban wan rai ka bukum ka takarai hapok ka dor barsnong yem ko ngulut yo nyem nget bo pai ba un ko ngulut lalu ko ngulut te beli pai ba un ut bangam yo thebot namar bangam kersan bakum kata kam dei ban ja ko ki pat babi ni kong ka Voice of the People Party ngila sengnya kani ka party om dei ta manila election ndai ban sandur thamai ya ka jak beriu banwan ra ai kom perkhat ka bebek ka bau play ushem namar kata ko ki pat babi ni snotu shai bagani ka jing trang ka jong ki pat ba kata ka sur ka begini ki samla ka jing ki lapan pau kata ka jing ut kata ka sosap kita ki sok kerdot kalau kipat ba kimat on salak ban laus shen bat ni John kam nomor kata ban yaine kum kipat ba nong kersan bangin yaine longkat balong jakat baca ngin ai ka jingkersan ya ka Voice of the People Party ngam don ru ka jing artatin ngam don ka jing artatin ngakwa ban itu ya bi hadin juga MP election nomor ba kata kal air pra be kertep kat sabelit ladon sibun kiblawan capok Syaka party kibala paikmat syaka party don punru kibalawan pan tiket asyuk ban pen kan mahang ni ka party na do basdang hi kala krensyai bala bipiwan magpinya so ka party tang manio tiket MDC nai pinya so ban ni namar kam don garanti namar ngimla ban surai lani ban kular lupa ngin hak banda examine ngaban analyze ngaban wat jingtip namar ngimla namar upat ba ulama ham lupa ini long ke behusiar apakah parti kala klanyo bun ke nongon sim kabu dei namar kata kadau gila keren sya lupa den rei namar baki ong baki wan baki ahap ya nongrim bakalinti ke babet bani trai ngi pediang yeki baladon sibun ki ba apply tiket
Bat habala apply tiket sibun. Oh kala pelong yang kinong laman perkat nomor ngin hapan ai tang ye way neki san gen remote neki nyongut ki prangut ki ba apply. Kumdungin le. Yang tongin tunjuk yang kini ki kertong. Tongin tunjuk yang kini ki kertong ki ba pan tiket. Laki dak terang sishan yang kini ka linti jong ka Voice of the People Party. Lagi dah wan sishan nomor baka nongrim ka jong ka party ka kering ki neki wan nomor i ka le air baka be. Bau pat ba ukian uyalap tang ye upra bala ngayo tiket no upra dengan job back. Ngila tunjuk dah ka ba ngila penong ye ke jinga soy so sekolah. Baru kita ba apply tiket bagini soy so sekolah. Lada yo al ni ubil ni uki kinomi naga party hindai kini kersan back. Bat ban burom ye karai juga party. Haba ladep kata ke jingrai ke jing ondang ngila jit. Mentang ngila i kedar. Kiai kita kibabat dia katakan cuman lak hantai hapo kanduli mensngap ngilasai ke tu kalong kemi ke darab yang mulik oh kalong sisa ke itnat uting shine kram nantau korbar singkon lembat kiwei kibale soy yang katakan sos kular bil ai tiket kini sisa kimi hakmat menetre ringkat bat kani kalong kami kidon bun kiba kum kita kiba kini kiba apply ke Lakshmi Pedi kiba apply na mudumam nongkro kani ru ke mid batski yalek bani kersan yau close roy lalu bani kotong obaka party kala ibit aniru don hikum ta kiba apply kiba yesa hisa sekolah ndrai menta kila rai bani election telada yaka party bagi nongelam jaga party kidang nuat ban syukur imim pek wat adi mlai soy ka sekolah bangan nemi ngan ibe ka jingstat jaga party ngani trai ban ka party menta kila mi pertai ban ai daw do kumni kumtai lada yangi kinongelam bagi ka party kidang nuat ban syet syukur kat nu tam yu pat ba hadin ka election hap ya perkat ba namar kata kadaw hangi ngala lapno haka jing tunjuk ke beningkong namar ka party kahapan shimi gani ke sinjam bakna snotnat bakumba prapo lesi naga shispa prapusan nagi tagi bayo soy so sekolah kipat yang kata ke kentin tang kendia de lesim don what shipo persen kalau apa long to bu shipo persen namar ngimpat dia kain ba kat no kita kibalai soy kibalai mi ndai kum bagalom ta kat sabali kini kibai apply tiket kia senran lam ki peni shisha ya ga mensim banai ya kata ke ketiga mon ke ketiga yang ya kita ki kertong ki baga party namar kan party kandang hapan ya kandang hapan tinju ya ga jaj benriu kandang hapan tinju iki babun ki bawan syakmat maniket maniaba namar balai ngim kwa bangin syak riam lani ngim kwa basaisin kan bakla kata ka jinga lenti gi ngila kamya husiar ngila kamya pikir noi wala kata aru kum ki briu ngidon mau mla ban bianglut lalu kena obastat kat no kanu ubaminot kat no kanu kamyar bandonu kena obayo shispa naga shispa kendai pupra kendai pernai naga shispa ban ong baga VPP kan biang lo cispa naga cispa ru ngatrai hagar kom perkat beriu nangai upat ba ulas ngutu nagi sanpo perangot ki bangila rai ban ai tiket don tang kawe kabang hapan bisar biang sesisin nomor don kajing bamyo jingtip jingi hakikat tu kan ni ki benta ki bal aban ketak ya ka parti bro kawe tang kawe kabang peni baga jing trikam kalau ka janai kamlang lesi banong ban suong no o bangila feel tang kawai ni hapan review nong bangi feel laringi feel shipotli hapan review temut kade ka kam termur lara mentau kena bala minat ba uyok kandai pupra kandai nek sispa nginong mempat ler memyok sispa naga sispa nganget ni smutu syai nama kata ko ki pat babi ngidon kam pan yengskem bat ngatip syai lu bahwa kita kiba sensyar hapo JHDC ki MDC kiba dan ke NPP kiba sensyar hangte hapo JHDC menta ki ong kumno mlale menta telah triu pra ame ki ong kata ki keren hau ni upanai Desember bladep dan bayu tu inga ki ong te ki MDC jungi kilarit mensim ki ong atriu pra ki ong kumno badang menta upanai mo pila de pi ong lupa election hudu upanai baar ba untri upra Baro shikata kum kini ki benai New Year ki benai Christmas kamtam dalajan collection ngalalut pisabek arpula
Bawan pan by Christmas, bawan pan by New Year, minta tang silak dunarong ampat lut mdon syuk nawan pan pisa. Kata ka di jingjap, kata ka di jing start, kabay kipat ba kila snutu, minta banong bangan pelut pisa haru, collection lalap sakama. Habapan ru umpan hisu, ban ai ti yu yushim subha kabut upra kabay ong talakut tan. Namar kata ngihap ban snutu. Oh minta don kiban rong sigiying kisem. Kiban wan yat kai baying basem rung ying rung sem bat ka ai pisa bas nguit. Oh ai bakata ka jing smuit kan kut ha ka jing smuit ka jing ade si ying si sem re wat pinyasno bat ka kamban jit no mikmat ka kamban jit no mikmat ngala det rai nadu ka MP election bangan jit ya ka Voice of the People Party kat ba ka VPP kadang trehak kat ba kinong alam jo ka VPP kinang biang ngan yai ne ha ka VPP lada yeng sama numenuru ngan numpek ka khmat lada pat ba jing use kem kumta shisha ka jing mentoy kanong ke long dien ke mandien dei banlong kita kibriu ke bampet su ya ka jingdei bahayeng ke bampet su ya ka jingdei parasnong ke bampet su ya ka jingdei parlok ban pinsyong nong rim ya ka jingjit no mikmat ka jingdei parlok ka sa ka jingdei parlok ka jingdei bahayeng ka sa ka jingdei bahayeng ka jingdei parak snong kan sa ka jingdei parasnong ka jingdei prakenhun kan sa ka jingdei prakenhun balang henrei banjit no mikmat kadai da gawe ga linti ka bangangan tho kata ga kadai ka ba ni kom ka party ni da kwa bagi pat ba ken snotho tinamar da ngam don jing ardatin begini ki pat ba hi ka bala kershan ya ga Voice of the People Party ken dang ye ai ya ga jingchan bat kani hi kini ke license sausi ka bangadon sa gentils Naduk bangawan ki seni banwan meeting nampak lipai ngelawan apa pam tebu ka meeting atu singi ngeladak pok preng skap ngelawan am jalong ngi penlong men step rupat bau bun ngi pelong siteng singi rupat bau bun ngi pelong men mi rupat bau bun balai upat bau mi kumni nama upat ba urhem ka mensim upat ba ola dabrai kam dei basuk upat ba onwan sakriat men mi lada ka mensim kam rehem lada ka mensim kam don ban kersyani upra nama tangile ilupa bagi pat ba amre gede kamram jingi ban lecture pat ba banang ye pinskem bat banong long gi pat ba ki beslur lada don karukom namar don gi ba pinsko yang ani tip unisiau ya perkat kum no tapi uni sarkar MDA uni parti bodan hak MDA tu ya perkat kum no ulai perkat sedeki wei pat ki bot la su tu bakal er don shu upat ba amban shu kiong sedeki wei ki bot yu kita upat ba am don bot laman pat ba urat dagabor dai nam dai ne nama kata upat ba on peni sisai kata ka jing snoto maya ka hak ka janga anum dan menu bala ban sim kenti lane bantu maka parti rukan ya syakmat banang penkobor susu yo upat ba tika jingwan ka jingi hakani ka jaka kalong ban yathu yapi bakum ka parti ngala sei kini ki samla rangba nangani ka dong ka thai bat ru ban yathu ban pen kan mau yapi dang pun ki ring sisa hake dong ka thain ka jingi ban nganget ba mapi ki pat ba penetration ban pensnoto ban wanra ya ga jingala ngen yo ya ga jingjok ngen senshar hakini ki atli ki district council bat shen ngen yo ban pat ban kruk yo lakam juga senshar ka kharar hagani ga jila ka jingi bat ka ta ka long ka si ka bas dang jong ka jings art men sim ka jing shngan juga jat meriu bat sayisin ngen kli ya ga ni ka ri ka ba e ya ga jing ngam kwa ban kren ya ga jinge ki ba ga jat beriji kalai kendo ngila tip shai ngila ili ba kilat patai kebo ngila ya mat ha ka jingem kadika ri ka berespa ka ba blai la kerku ndrei ngi ki nong chong snong iduk mangi ki pat ba nong bot ngiduk kan ba chief minister jaga jela meghalaya ulalong ubashipo ngi beruspa tam ki chief minister dari India ko ki pat ba sa ayu pat nyendang ye keren bomboong uni usamla jingi enough is enough labiang kato labiang namar kata yang ini ya ban beteng ya kan linti bandum syong haju tat hadu bangira pai haga dengan thong bangira andra ya ka jingla haga dengan jela ka ba ya ka ji tanama kata saisin kom ga jing penskam kom ga jing perta dau tong ini janglang ni badan hang ni barok rengkat mangi kinong elam ini perta dau kababut pamakiru kila kentat ya ka NPP ka bagidon bro sikata nomor bag NPP ka UDP kila fail kila mino kila kantong simet noi ka Voice of the People Party kam pediang
dan lele em ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform ka party kalong kum ka longing ka bala seng nongrem ha ka nongrem ka ba sem ka ba ki kmi ki pa ka ba dan ka jing tit kli ki ba shampang ki ba nyalam be igini ki kon ha ka linti ka ba dei ban shakri ya ka ri ban ka jai man riu ka voice of the people party ka dei ka ta ka longing ka bala seng nongrem ha ki nongrem ki ba scam ka ba dan ki nongelam ki ba dan ka jing tit kli ka jing shampang ka jing i jai bat ngin sumar igini ki kon ini kai ki bagin mi like nagi kendon naga thong ga baka party ka labu ko ki pat babi ai bangin snoto baka long ga badon kam bangin jit bat abangi jit yana ban bishar bat briu bat party u briu bat ka party ko mga lajukren kilong kum ki arliang jong ka pisa kin hapan piang baro arliang yang inilek daga jing pentamai ga jimot ga jiprakat ga jing daga jing start ga jing shampang daga jing scam jimot ban yang triang haduk bakan dapoi kita kasni bangin i bangin yu aman ra ya ke jingjok akan ke semi final ka bakidon ki ba pinisrim ya kan ke MDC election sai sien ngene petalang bangi akan ke